Hato pingat danga ong ba phila ban imbyang ha ka wei ka met onda phila yap bat phidang kan mau ya ki jingja ki bala deb ja bat phi min shwa ho ot ka jingja ka bangan ye tho ye phim ta ka sngi ka dei ka ba phla bha bat ka ba e ban nge ru ha ka to ka por Mahatma Gandhi ru ula lingo e bakumno ka ne ka la ban long ban smutho bat ban tip bha shifang ka ne ka case Mahatma Gandhi ula khot bat pha ya ka investigation agency ban pet bnya bat tip ya ka jing shisha bat ha usnem khat khandai spa life on reo anda ka report kalawan hangta ki breu kin se tip shifang ka ne ka kanthai ka ba kerteng ka Shanti Devi ha ka por ba ka Shanti Devi ka dang don tang south nam ha ka tuhi ka por kala kan mau ya ka jing im barim ka jongka bat por ba ka dang sa ha Delhi kala ong ba ka ying jongka ka don ha Mathura bat ulok jongka udang ap ya ka ha Mathura ki breu ki la lingo e bakumno ba ka ne ka khna ka dang don tang south nam ka ba kampatip tang ya shnong la deru kala ye tho shifang ka wei ka shnong ka ba jingai bhanaki bat kala ye tho shifang ka Mathura kumba kala he ha Mathura hi haba ki kme ki pa jongka kim shim na pin snap tho yaka kala phet no na yeng na jong bat let Mathura ha ka por ba kadang dap tang rius nam ha ka por ba kadang let school ka ju ye tho ya ki khna baro ba kala deb ye tho bat haden ki shipos ngi ba kala deb kha ya ki khon na de kala yap no onda la kli bha ya ki khna bat ki nong hi kai ki ye tho ba ka Shanti Devi ka jukren ya ki da ka tin shnong ka Mathura bat ka ju shim ter ya ka kerteng jong ulok jongka uke dharna chobe te u headmaster jong ka ne ga school ula let thot ya uke dharna bat ula labru ya ula tip na uke dharna ba ka lok jong ka lugdi Devi kala yap no onda kala kha ya ukhon haden shiphosni lakhot ya uke dharna bat ya ukhon jong shadel hi kot bat onda la penyeng badjer kerteng ki bapher ka Shanti Devi tang shupet hi kalatip ba une udai uke dharna ka Shanti Devi klayatho bon ki jingja ki balaja ha ka jing im ka barim ka jongka ban onda uke dharna ula yosngau ya kine ula ngej no ba ka Shanti Devi ka dei ka lok jong onda ka ne ka case kala poi ha Mahatma Gandhi ula pha ya ka investigation agency ban pet bat lap ya ka jing shisha jong ka ne ka case kedap hangta investigation officer ula let ringkat ka Shanti Devi Mathura bat onda kila poi hangta investigation officer ula lingo bat shim lala ban ngen ya ka ba ula yoi ka Shanti Devi ka tiblut kha chipang ki bahayeng jong uke dharnat bat ka lugdi Devi ki yeng kilinti baro onda ka investigation kala deb ka agency kala aya ka result ba ka Shanti Devi ka de ka lugdi Devi hi ka balakha ha ka rukam jing im thamai ka Shanti Devi baro shi jing im kala shong marwai bat kala ai bon ki interview bat shwa ka saus ni shwa ba kan nyam kala ai ya ka last interview ka jongka ka ba kala pensmotho ya ki jing bat ki jing man jong ka lugdi Devi kublai shibon ba pipet ya ga ni ga video subscribe ya ga channel dapi semua bang ban snap kum ya kini ki khana tang ban like ya ka video ro ya tho ya nga ki jing perkhat ki jong phi ha comments shipang ka ne ka khana te ka ta hi in sai sham pat ha ka wei ka video kublai shibon